Ka President ka ri ka Droupadi Murmu ka la poi ha ka kad liengsuiñ ha Patna na ka bynta ka jingleit jong ka ba lai sngi sha Bihar, ha kaba la pdiang ïa ka da u Lat ka jylla Bihar, u Myntri Rangbah bad u Symbud Myntri Rangbah. Hashwa jong ka samoi jingleh kmen, ka sorkar pdeng ka la ai jingmynjur ban pyllait ïa ka bonus na ka bynta ki Group C bad kiba trei ha ka kyrdan Non-Gazetted Group B, kaba kot ym palat ïa ka 7000 tyngka. Sa 246 ngut ki briew ba kynthup ïa 18 ngut ki nong Nepal ki la wan poi suk ha New Delhi na Israel kum shi bynta jong ka Operation Ajay. U President ka US u Joe Biden u la leit jngoh ïa ka Israel kum shi bynta ban ai mynsiem ïa ki nongshong shnong jong kane ka ri hadien jong ka jingthombor jong ki lehnoh Hamas. Ha ka jingïalehkai ICC Men's Cricket World Cup, ka Netherlands ka la pynliem ïa ka South Africa da 38 run ha ka jingïalehkai kaba la long ha Dharamshala ha Himachal Pradesh hynnin ka miet.